Ka jingkhublei step ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Nyngkong eh nga pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa U Blei namar ba u la don ryngkat lem bad ngi. U la plie ruh ïa ngi ïa kane ka lad ïa kaba ngi lah ban don ha kane ka jaka, khamtam eh ban ïoh ban sam ïa ka khubor ka ktien ka jong U Blei. Ka jingkhublei ka long ruh ïa ka Good News TV jong ka Jingïaseng Samla KJP Synod Sepngi, kaba la ai lad sa shisien ïa nga na ka bynta ban ïoh ban sam ïa ka khubor ka ktien ka jong U Blei ha kane ka program Ban Wan Ban Bane, kaba la ai bynta ïa nga ban ïoh ban ïasam lem ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka bynta ha kane ka step ïa kaba nga kwah ban ïa phylliew jingmut ryngkat lem bad phi ki nongsngap ha kane ka por, ka long na kane ka gospel katkum u Mathaios, ka lynnong kaba 16 bad ka dkhot kaba 26. Ki kyntien kiba ong kumne: Naba u briew um myntoi aïu lada u ïoh ïa ka pyrthei baroh bad ba un duh noh ïa la ka mynsiem? Lane u briew un ïa plie da ei ïa la ka mynsiem? Ngi dei ban tip ba ka mynsiem briew ka kham kordor ban ïa ka pyrthei. Haba ngi phai sha ka dor jong kano kano ka mar lane ka mata, dei u trai jong kata ka mar lane ka tiar kaba u buh ïa ka dor ïa ka. Hynrei ha kane ngi don ïa kane ka jingkylli. Ha kane ka por ka long na ka bynta jong phi ban sngewthuh ïa ka dor kaba shisha kum u bangeit. Nyngkong ngi dei ban sngewthuh ïa ka dor jong ka diengphna kaba U Trai jong ngi U Jisu Khrist u shah ban pyllait ïa ngi na kata ka kuna ka pop. Namar kata, ka dor kaba biang ba ngi dei ban don ka mut ban pynlong ïa U Khrist u pdeng jong ka jingim. Ym kum ki Pharisi kiba sngewhok, kim sngewthuh ïa ka dor jong ka mynsiem u nongpop. Hangne ngi sngewthuh ba dei tang U Jisu uba kloi ban thied ïa ka dor kaba rem ïa ka jingim ka jong ngi kum ki nongpop. U long ruh u nongap langbrot uba bha. U ïohi ïa ki langbrot ba ki sakma, ki ïaid sha ki lum bah, ki ïaid sha ki lum rit, ha ki them, ha ki madan. Haba ki ïohi ïa u phlang uba jyrngam, u ong shisha, ki langbrot jong nga ki la sakma na khmat jong kane ka khyndew. Te um shym don uwei ruh uba ïit lane uba wan nadien jong ki. U Isaïah ha ka lynnong kaba 53, ka dkhot kaba 6 u ong: Ngi baroh kum ki langbrot ngi la sakma, ngi la phai noh uwei uwei sha la ka lynti. Te U Trai u la buh halor jong u ïa ka jingbymhok jong ngi baroh. Paralok ba ïeit, U Jisu u sdang ban jubab da kaba u ong kumne: Uno u briew na phi uba don 100 ki langbrot, bad lada jah noh kawei na ki, u bym shym ïehnoh ïa ki 99 sha lum ban leit wad ïa kata kaba la jah noh haban da shem ïa ka? Gospel ka jong u Lukas, ka lynnong kaba 15, ka dkhot kaba 14, kaba kren ïa kine ki kyntien kiba kordor. U Jisu namar kata u ñiewkor ïa u nongpop. Wad ïa kawei ka mynsiem kaba la jah noh, kaba la jot noh. Kane ka long ruh kaba pynsngewsih ïa u. Kumta u wad ïa kawei ka mynsiem kaba la jah noh na ka sem ka jong u. U Jisu um shym ñiewkor tang ïa kita ki 99 tylli kiba don ha ka sem. Hynrei u ñiewkor kyrpang ïa kata kawei kaba la jah noh na ka sem ka jong u. U Jisu haduh mynta u dang wad ïa ngi ki nongpop kiba la jah noh na ka sem ka jong u. Ha kajuh kane ka lynnong, Gospel u Lukas ka lynnong kaba 15 ka dkhot kaba 8, ka ïathuh ïa ngi shaphang sa kawei pat ka pharshi. Bad kata ka long shaphang ka suka kaba la jah noh. Ha kane ka dkhot ngi ïohi shuh shuh ïa ka dohnud jong ka jingïeit Blei kaba kyrpang ïa la jong u briew. Ha kane ka dkhot la ïathuh ïa ngi ba la don kawei ka briew kaba don 10 ki suka bad kawei ka la jah noh. Kane ka briew ka la trei shitom ban wad ïa kane ka suka. Ka da thang da ka sharak bad ka sar biang biang ruh haban da shem ïa ka. Balei ba kane ka briew ka wad shitom ïa kane ka suka kaba la jah noh? Namar ka shi suka ka long kaba shongdor eh ha khmat jong ka. Ka shi suka ha kito ki por ka long kaba shongdor namar ka long ka dor jong ka bainong sngi jong ki briew ha kato ka por. Ka suka khamtam ki kynthei ha kato ka por ha ki Jiw kiba donkam ïa kane ka suka ban long ka jingdeng kum ki kpieng ba ki deng ha ka shyllangmat ka jong ki. Balei ba ki leh kumne? Ka aiñ ka jong ki ka long kano kano ka kynthei briew kaba la dei ban shongkha shongman ka dei ban don ban pyni ïa ka dak ban deng ïa kine ki suka kum ki kpieng ha ka shyllangmat jong ka. Namar haba kawei ka suka ka la jah noh, ka lah ban long ban pynisih ïa kata ka jingdeng. Bad ka long ruh ka jingsngewsih kaba khraw ïa ka jingim ka jong ka haba kawei ka suka ka la jah noh. Namar kata ka wad ïa ka haban da shem. Ka daw ka long ruh namar ba ha kane ka suka ïa kaba ki kynthei Jiw to ka por ki deng, namar ka don ruh ka shap ka jong u syiem u patsha. Kumta ruh ngi sngewthuh ba ka dor jong ka mynsiem briew ka kordor haduh katta katta. Namar ba ngi don ïa ka shap bad ka dur ka jong U Blei, ïa kaba U Blei hi u la thaw ha ka dur ka jong u hi. Paralok ba ïeit, wat la ngi long ki nongpop kiba khraw katno katno, U Blei uba ngi shakri u wad ïa ngi haban da shem. Ngi kynmaw u Paul u ong, na nga nga long uba kongsan. Shithi kaba nyngkong ka jong u Timothi, ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 15 u ong ïa kane. Namar ba u sngewthuh ba u long u nongpop uba khraw, u la phla ruh ba u la kren beiñ ïa U Blei. Lada ngi pule Kam 26 ka dkhot kaba 11. Hynrei ka lynti sha Damaskas ka long ka lynti kaba thaw thymmai ïa une u shakri uba kordor. Para bangeit ba ïeit, namar kata ka donkam ïa nga bad ïa phi ba ngin pdiang kaba U Jisu haduh kine ki sngi u dang wad ïa ngi ki nongpop. Bad u tip wad ïa nga bad ïa phi. Ka jingrwai ka ong, la ki pop ki saw haiñ haiñ, kin sa lieh kum ka ïor. U la wan ban wad bad u la shem ïa ngi. Mynta u khot ïa ngi. U nongpynkhiah bakhraw la shem, U Jisu uba sngewlem. Para bangeit ba ïeit, namar kata to tip, lada ngi don ha kum kano kano ka jinglong pop kiba rynjang ngi don, hynrei U Blei jong ngi u long U Blei uba dap da ka jingïeit, u wad ïa ngi haban da shem. Ka kamram ka jong ngi ka long ban phai sha u, ba u long u nongpynim uba khraw. U Blei na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. To ngin ïa duwai. Trai, isynei kaba men shim ïa ngi ha kane ka step. Ba ka jingïaid lynti ka jong ngi ko Kynrad ba ïeit lem ba jong kane ka sngi kan long kaba kordor ha khmat jong me. Ïa kaba men shem ïa ka jingïeit kaba bha ha ka jingim ka jong ngi lyngba ki kam ki kti ïa kaba ngi leh. Khnang ïa kaba ngin sngewthuh ba kata ka jingïeit ka jong me ka long kaba kordor na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Namar me long U Blei uba wad ha ban da shem ïa ngi. Ka kamram ka jong ngi ka long ban plied ïa ki dohnud ki jong ngi, ban shah ïa kaba me men shong ryngkat lem bad ngi ha ki sngi ki por baroh jong ka jingim. Pdiang Kynrad ïa kane ka jingduwai kaba rit ka jong ngi, kaba ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen.